Yaro ya utrai. Kohimen kopara bayit ha utrai Jesus Christ. Hagenegas ni ngakwaban hikai yapi. Shabang sakaway paka. Jingay men siyam pagka jingpao jong ka Maria Teisoti. Ha usnem kat praspa laipo hau banai Julai kat pratari sha ka kya during bakui jong ka labore haka jaka bak kerteng ru do bak Paris France kalalong kawai ka sister haka sing Daughters of Charity bad house name kat praspa laipo Hindrio o Archbishop John ka Paris Hyacinthe Louis de Quyen Kapadiang Bad Kapenpana Padbang Bakane Kalong Shisha Kajimpao John Maria Teisoti Bad ni kot iya ka ne Kajimpao John Maria Teisoti Ka medal bapala John ka Maria Teisoti ne ka medal John ka Maria Teisoti John ka jinga e but our scene la pao shaka Catherine labore haka ju kasne haka jimpao baningkong ka Catherine bakui labore kalayasno yaga sur John ka kinna bakot yaka banlay shaka ing mane badon haka convent junkie Barenda kala poi shaka convent kala yosno ya ka sur jong ka Maria Teisoti bala kayo ya ka Maria Teisoti bad kala ong ya ka ba oble utrang ban pelong yapi ban train aga benda ka mission bad kala bendra pro pension angla pon ki jingyale Henry Watnum do Jinkerman Watnum tiing namar ka jinga e kan kershan yepi baru blay una yepi ya ka jinga e ka bapidon kam ban tre naga benda ka mission but kane kalong ka por kadon pun ki jingale ha ka reference dondru bon ki jingale ha ka perte kam dame ubamen uklain ba ha ka ta ka por Bad Maria Teisoti kalawan pau sachosin chaka haka arpo inyu tarik November kat praspa laipo bad hakan eka jimpau jonga Maria Teisoti kala ra renkat badkaro ya u kaneka medal kala long oval shape lingsham bad kadang yang halo kadur jong ka perthai bad kala deng bon ge sati balap pindai daki mau kordor bad kabadang syai bad kadang pernai bad kekejat sni kum kekejat sni kadang hap halor kadur jong ka perthai But kum ka Maria Teisoti bala shimno shabane. But saudong jong kane ka medal kalato ka Maria Teisoti kabala pon klem pop tenrai duwai nagabenda jogi. But kadba kane ka dur jong ka medal kalapai kala don kadar tili ki klor haka chalindar jong kane ka medal bad kala dondro kawai ka dak hai yem bala kadaw media tricks kabamut ka kami jong ubale bad halor kane ka dak yem kala don kawai ka dimpana kabab Pensautu yangi ya ka jinga trailang jong Jesu bad ka Maria Teisoti banmanra ya ka jimpenim ha ka parte
Nanda baro liang kam sharum kaladon ka dur jong ka donur ba koita mujisu bat ka dur jong ka donur batalem jong ka Maria teisoti. Bad yaka donur batalem jong ka Maria teisoti bas dung seluit dang ka white na. Bad kaneka rikuit ke adrin labore kalakili balenga yoi katto katne tiliki kulur kalam shai bha bad ka Maria teisoti kala kran haka kumne bon kibryu ki klan ban pan yaka jingae lemba jonka ki kulur kalam pat shai hakane ka dur kapenkan mau ngidon kam ban pan yaka jingae namarwa nginju pan yaka jingae lemba ka Maria teisoti bon sin ngisa haka jingtu but ka Maria teisoti kalakandu kitu ki badeng yaka ne ka medal kindu yo yaka jingae na ubale na ujisu ko himen ko para let's say don na prank jumpi pi shayo yaka ne ka medal Don rule se pideng ya ka medal ngakin mau ka Mother Teresa bakui ka shai pindon gamba ya ka ne ka medal hak haba ka don kano ka jinx no kut lad ha ka jingduwai ne kano ka kamban pindem ka shai pindon kam ya ka ne ka medal ha ka jaka ba ka sham jinge bantur ba ka shai bread no da ka jingduwai ya ka Maria teisoti ba kalala ban seiso ya ka jingduwai joka ai kaneka jingikai shapang kaneka ka metal bapala jong ka Maria teisoti jong ka jinga kanang yarap ye piru banang pindon kam ye kaneka medal ban snautu ka Maria teisoti khalaban penyo hangi bon ke jinga ha ka jingim to lamba koloi ban tur no shaka Maria teisoti kanamba ka jingim jongi kalanga ba seiso banjok halor ubamen Ave Maria Ublay badon bor barawan karkoyapi upa barukhon badomen siyam bakoy amen.